Te yero try para banget. Nanta ka jing kai jama ka compare but ngan kam improve ya kaniga video bakalong bangan ai fi ya ka jing kran bat ki jing tho artat pini ya kaniga screen ya kini ki jing tho ka ambassador of Christ kumno ban like na ki jing krani jam ki jing mlien basne ngale ya kaniga video kumni na marbab dan ki para banget ki ba kwa bani i bat ki jing tho kin kham shai bat kum ju ru ngan sapen i ya ki video ru ki baya dai practical bakani ka jing tho pin kham shai ti dan ru ki badan ka jing pang ha ka bor jom ka jing yo snow kim lay yo snow than ba pli ban ya ka ei ka bang krem teng akwa ban reach out ya kiru kitu ki bam dan ya ka bor jom ka jing yo snow te khang ba kiru kin long ka jing man toy ala shim ya ka ni ka kabu ban hikai ya ka ni tingin ya let no man tama hang ni pilai hing to kong kumno ban lat na gi jing kan ni jo ki jing lien mas niu ti kumbang ala keren vi ha kibai ki video ngala jui kai ba khani namar la da film like ngi jinglien bas ni ngonong ka e than ya fi ban shakri u blai te kumbang ala keren ki video ban like ngi jinglien bas ni dan kam ya ka jing plak pop para banget hi ban yo penduai ban be no i ki ksut ki ba pen lek pop hi gidan ki ksut ki ba pen lek pop ki ba te ka jing em jom fi bat dai kini kan ki ba penberai fi pan lek pop at ki batte ki bakhum nakataka daw ka pa ka sitiu je ka pina pa ni pi ka ong tu ya plano parlok hi ya lagi jing palat ba tu ya duai nakabenta parlok hi ba dam pen khia ya pi ka jing kerpat minat ubahak kala sibun ka jing plak pop bat ka jing penduai ban be ksut kalong tang ka jing sedang para banget nrei bandai yo ban yaine ka jing nak duat bapura ka dan kam mikini harum ban le bat bandan ka disiplin pi bun sin ki ba ngalak ju penduai tu ngalak penbek ksut nrei kendawan hadir ki ong lak lu chi por nrei dan biang ka jingele kadau kalong bomdei tang ban su penbek ksut nrei dan kam ya ka disiplin ru hadin ka jing plak pop kadan pat bat ban yo penbek no ikti min si maman dan kam ru ban penbaptis fi kadan kam ru ka jing penbaptis ru nomor blai kajing penbaptis kalau masak narno yo tu ksut batamnan bar ka penjat no e kamat jom ka pop kini ki khat ki bible harum phila man shai pa ka ni ka screen pinalat ki kam ki apostol kal nang baar khat balai pukra ka kran shai pa petrus wa mumnong ni tiu petrus ulai thu aki wang to fin kala ka bamot bat an penbaptis fi way pa way ha ka kertang uji sukres ya ka ban yo map ki pop bat phin yo diam ya ka jing ai man sim ta ka kran ba ka jing kala ka bamot ka jing penbe no itik sut ka jing plai ki pop dan kam ha na marmalai ba an yo ma bi pop yo sat i dik pop ban pin yo pediam ni man sim bakho jang ni ba man sim bakho wan ha ka bi na man adu ka jutang ka ba rem la tho ha ka kitab Genesis na puli kal nang baning kom khat ka ba pin pek tu bi ang ba ka percaya kalong ka ba klamdor bat women sim jong blai laki halor ki om tipinai i ba haka jing pen baptis fin i wan si shaw men sim ngan sapan i fi bat ka video te shwa bangan pan i kan ma se para bangat da like ye kan ka video da share ba da subscribe ma da hit to notification button ma da fi like am kan ka video jong akan pen sapriang tanga syukur pat tanga tai fi pan tangin ya pet kumno ka kale ka jing pen baptis ka city ginong room kal na ko ban rio khat baning kong hadu khat rio pol wang kong ni wang pan wang ayu patingin ya om ngin yai ne akata ka pop bakata ka jing ai jong ublei kan yo roi belit pa ki yang ni wang ka khat ka bani kam wang ayu pat tingin ni om ngin yai ne akata ka pop bakata ka jing ai kan nang yo roi belit upol khat bar wang om kum ta mangi ki bala yap ya ka pop kum no gindang ya yem shu aka kamut kum no ni para bangat pol ko liwang kadai se yo kristan ban duai si duai le pop ma kaju ka pop kam la lo pol wang am dei kum tang la da gile tang isim kum bang isim kabu ya ka jinga ye ka khat ka balai wang kum no wang ne phim jutep mo ni khat balai wang ne phim jutep bakat ki banangi ya ki balayo pen baptis sau kris jisu la pen baptis yang ikan ha kata ka jingyap mu pe ha pen baptis layo pen baptis ya kata ka jingyap namar katakan na petap lam yangi badu da ka jing pen baptis ha kata ka jingyap mu bakat kumbala penipat yau kris nakibayap nakaburam ka jam ukpa kum taru bangiru nginyan ha kata
ka jing thamai ka jing em khat ka basan ko ang namar lada la penyap sap lam yangi ha ka jing seriem kata ka jing yap jongu kum taru ngin yo long ha kata ka jing seriem ka jing mi pat jongu bagi da tip ka ni balasa nar pet khat ban riu le ka syai ko bagi da tip ya ka ni balasa nar lam batu ya ubriu bataman jungi ba anda yo penjak no iramat ke jong apop khnang bangin om long marau syu ka pi para banget ni ka ong no hajing pen baptis ka sanar yu tu beri bataman ha hajing pen baptis ke penjak no iramat jong apop ba pinom long marau syu apop ti lada klam pen baptis fi long sa ki marau jong apop lada fila kala ka bomut ho nim dei ban chulet mata madai ban chu let kerki jing pen baptis dei da kala ka bomut chua da net ban ni ga itu bong ba pek mang kaktin jong blai ko bagi da tip ka ni bala sanar lam batu ya ubri bataman jungi banda yo penjak no iramat ke jong apop khnang bagin amlong marau syu ha kata kapop ki am tak tak tu ada tang jing sedang handai habang ya kran jeliu sapang ka jing kerni jong jing li bas ni bun sin ni dan ka jing mut jong ni tang ya ka jing kerni kiat dan ka jing kerni di drugs bat ki wei ki jing ti penbuat handai ngani tu epi baki jing kerni ha ki jing lien bas ni ki dan bun jad pi jing lien bas ni ki dan bun jad hoi ka jing buat kiat ka jing buat drugs bat ki wei de ki jing kerni ha ki wei pat ki jing di penbuat ki ba hap lang ha ka thop jong ka jing kerni handai ki dan pat ki wei ki jing kerni ha ki kam auria ki jing kerni ka jing pet film jakhlia ka jing kerni ka jing buat nyam ka jing kerni ka jing buat bor ka jing kerni ka jing buat spa ki dan ru ki ba jing kerni jo ki ha ka balap miet ban gossip laini ya thu khana lorni ki dan ru ki ba ka jing kerni jo ki kalong ha ki jing khuslai ban lu jing kerman kerni ha ka le Facebook le PUBG bat ki wei de ki social media kalong ka atiar ka babha bat basni ru ha ka ju apor ka ni ka social media ma ka jingkali ka bami how to balai ki beriu ki ngap bat kerni bat kumno bangin rak ding khong ya ka jingkerni ni hap mana tip shwa ya ka jinglom ya ka shwa ya ka telom jong ka jingkerni ya ka jinglien masni pi mana ngala ayatu ipi badan kamban kala ka bomot dan kamban penbaptis tola da pikwa man pet shisha ya ka praktikal jong ka jing penbaptis yang ni let bat pingan pen i kan ni ka video pan man pen i ko kan ni ka video ifi ka bang asyam hina kan ka YouTube jonga ni kumno ka jing penbaptis ka dan bor sisa ha ngini pet niu brio bala kala ka bomot bat mentau la syakriyo blai pini ba hadin bau la kala ka bomot ngila le syai ka to ka jing penbaptis bat pini hang ni ka dan sisa ka bor jong ka ban sanar pet ni ma pet ni thok ni ya pet one year umen sim khoi ha hau samla ha ka por penbaptis pet ya kan ni video pauni ula ada pen kala ka bomot ngila pen be ikti men sim baman hadai menta ulet chaka jom jing penbaptis ta baik fin sai i wan umen sim khoi kan ka bor baik yang tu kelang baik nomor bawan umen sim aku empat kan kabor pat umla syu nomor kimi itu men sim baman kadan kajing sanar ko bawang manne naka kiti nong room nong madri kadan ka khawasan ba sanar no itu beri berteman ba penjak na iramat jong pop tiuni udan nak jong ka YouTube channel bila wan pet new ba mat sakrang ula lat lot di hip hop tu dan kajing plaru kadan ka YouTube jong uru ka bangia trailang udan nak jong ka jing YouTube FLD sepet kumno ba hikai menta ban hikiwei pat layo lat lot yaldi ula ai kajing plaru tu long wei nak syakri jong blai menta bau la penle ya kan ka ya kan ka jing lok senran ha ti pi ka jing kala ka bomot ka jing plapop ka jing penbaptis ka dan kambangam syukran fi kan ti jali jom blai pi ngap ni praktikal fi apa ni praktikal fi dapat ni video ngap ni kan ni bangale praktikal dal dehi ti pai hang ni wan men sim khoi du kadan ka hadir bagi bu ikti kran tu ka kadan ka jing kran thli ka jing penbaptis men sim khoi bo yo priang senan pai kawan ka bor jong men sim kan wan men sim khoi kadan ka jing kran men sim khoi freedom
Lord, forward, the Holy Spirit, forward, the Holy Spirit, freedom, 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 yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, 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 Lord. Freedom for the youth. pi tingi ni la iem to te mentang ni poi biang saka jing kai pila I kadan ka bor sisa haka te mentang ni lek pat saka ni ka bakham jeli kata kadai andal ada pen baptis amdei tang man sakut kum tu pi namar habang ikran sapang ki jing kerni jong ki jing lien basniu ni hab man song thu du ya ka telom jong ka telai ka telom no ka telom jong ka jing kerni kadai ba ni penlong blai ya ki jing lien basniu pi lani ni penlong idol ni blai thau ya kita ki jing lien basniu jongi habang i penlong blai thau ya kanu ka jing lien basniu ni mani ya ka ni ya ki ya kita ki jing lien basniu mo bat habang i mani ya ka ni penlong marau ya ki ti da ka ba penlong blai ya ka ni persyang ban that saka la ni persyang ban yet jing arab naka nau blai ba shisha pi ta ka dau ni yok ni sha te marau ka pop ni penlong ya kata ka jing lien basniu kum ka blai thau ni dangi smoksi ni kusai ni let chatun nuksa an IP pet nam ni ini pet ni ka nuksa ka wang habau samla usai aka samla no ubitar ni dukha man sim pat upat do not tekum ta ka jakabun phai show blai jong ka bible ban yarap upenlong blai penban ya ka kiat bat di si bat bandi si por sngau bakat ka ai jing tengan ka ai jing keman rei dakala dalak penat udan ka jing babi ka jing penram bat ka kta ya ka jing teplam tani ka guilty conscience ka biki am ka tien pharan ma dia bala pengat umi kum ubri was ngau si am kum bau ubakaman ma habau la deble ka pop habau kan mau biang bau syai samla umam biang ka donut ulet biang syakakia pi upenlong blai ya kata kakia mud upenlong umlet syu blai ulet syakakia bat suki pasuki umani bat penlong blai bat kalong kenra senan yu mbak kajing kali ka mami how to hapo donut ukaman si kajing kerni kanong ifi para mangat ukwa banlat ndrai la berai kajing mani blai ka katek marau yu kidan pat kisam la kan thai ki ba habaki syai samla kilat jalang samla sendan bat bungut tang ban penja ita ki jing kuslai pi ki penlong blai ki samla sendan aja ka ban let chau blai ban kala ka mamot ki penlong blai ki yet man jaka ban let yu blai ki kilat yet man ki samla sendan ki penlong blai ka fi daga ba perkhat makila ban weng ya kata jing sausi nri pause dalak mi na kita ki jing ya ka kata ya ka jing ya teplam ban kia ka jing sausi nri habal abrai la ban phat namar kila mani blai ya kata jing ya pathar bom dai how to pimot kim kwa si banlat ki kwa palat banlat nri la te marau baki penlong kenra ya ka katelong jong katenrai jong jing keni ha ki jing lien basni ka dai baki penlong blai ya ki ha jaka ban wat yo blai ba shisha dan pat ha jaka ban wat yo blai ba shisha ko mangong dan pat ki beri ki balang adik lani kilong adik ya kita ki banpet film jakhliama lani ya ka pornografi na ka film jakhlia kilong kilong kerni ma kingok na marteng teng ki snowsi dan ki ba amdan ei banle boring ka life bat bandi kiat u le ran bat banyat im auria ne ya kenthai ki le ran pelen no pet hang ni ngam dei bang judge fimo para banget namar matho ekani kum wei beri bala lat lut ngi jingker ni ma pat hawo blei palat lut yana ngakwak banyarap lang epi ru ban lat lut tengam sau tenat ban sarong ni ban sarong ban plai gi jingker ni gi bang la ngap menchua haki por bala lat ngre ngapla ba bor jong blei ubasisha ubang amani ka kham khrau ban ya ka jingi bat ka jingi jong kala ban tolat na kinu gini ki jingker ni ki ba pia kendu ma haki jinglin basniu how to ngan kali ni gitu ki bapet ki film jakhlia mo ki so tanak se ban syong haki kamera bedum haba manu omdan bayu i mo pipet gitu ki ai ngan ong fi o kata katu ka portis mo tanak kan mapipet marwain rai omdan ada pimi nang tupat ka guilty conscience ne ka jing penram mo namar bublay thau ini ka conscience ka jing atip lam ka penram fi bat ka wan ka jing penram ka man sim ka shirkai
ngako man long ni pi how tu ka jing mani blei thao ba pen pet fi gitu film ja khliama ka jing kaman si eu brio hawo mi nak tu man ya thu fi ka pen ka dehumanize no fi ka dehumanize na ka pen tat dor man wan ya long ren yang jomu ka pen tat dor man ka tin kasi ka pen tat dor ya long ren yang brio ni ya ka long ren yang jom ki brio kan ka jing lien mas ni ka pen long fi ba pin pet ru ikiwai da ka khamat ki basni da ki khamat ki baja khliama ba kani ba Jesus Christ uang ba la pipet ya no ka bri mo da ki jingpet ka ba kwa brai ong pila kelim lupa ka do no ti para banget ngam tho lut ya ki jinglin basni ni rai ngasu ai tu satang ka tu ka ni hanak bagi bun ki jinglin basni wa ko ki jinglin basni wa pin ya bishar bari bishni keren arsap nani ya tu khana lam ler kitab khat mo ka de ka jinglin me bat khuslai ban ai hade ka de ka ju hi ka jinglin basni ka de ka ju hi bagi long blai thao pipet na ka tin jong blai ni bang ka chai ka dan ka tin jong blai ka shiti ki nong rom hang ni ka tho pat al nong ban kong khat bar sa ong kong kum ni ki balaya pli ya ka jing shi shau blai bat itai balam ler bat ki la ya mani blai bat ki la ya shakri ya jing thao ya ka ban lendat ya nong thao balong u balak kerku syagibam jukut amen pio i hakat khat hanang bu blai ula thau yo brio ban mani blai tang ya uhi hanrai nanamar ka jing hak no jom adam haka pop ka penlong ya ka do nu jom brio ban le persya yo blai lani ka ktin pareng kila banong we were born to rebel against God lani la khai ngi ban le persya yo blai usiem bebet aka sam kalnong ka basan huai khat ka basan wong kum ni hakmi la thau dor yang haka jing bom hak bat haka pop ka kami jonga lapun yang namar balapun yang haka pop nakataka daw nong itu pa Jeremiah wong kum ni haka kitab Jeremiah kal nong ka ba khat nyau khat ka ba khandai wong kum ni ka do not ka kham skor ban ki ai baro mat kalong ka basniu klem jing kerman wei bala ban itu eka chu vindapat hang ni haka ka screen chu ka gospel kat ko mu markas kal nang matnyo at puai adu at pulai jisu wang kumni wang naba na syapo na kadok nut kimi no ki jingmut baman ki baklem ki bayaka ki thai ki bapenyap ki batu ki bakurup ki bapensniu ka ba arsap ka banuti ka ba khwan lalat ka ba khami sniu ka ba kran ban ka ba skrau kra ka ba le bit kini ki ai ki baro ki baman ki mi no na syapo bat ki penket ya ubri pi ka do nut jong bri ka sedang man mani bri thau ka sedang man mi na ka do nut kini ki ai ka telong ngadi ka do nut ma ka do nut jong bri ta kata dau dan kam ban plapop ha dan kam ban plapop ban like na kini ki jinglin basni dan kam ban like ka jing tes dan kam ban mani no yu blai khanang ma pinom pelong blai thau shu di para ai ka bangamut banong hang ni ka tamrai hi jong ki ai jinglin basni ka sedang na ka do no jong bri da bang laktip baka telong ni tamrai jong ki jingkani ka jinglin basni ka dan kam hi ban tip pat kum no ban rat ding khong ya ka hi dan kam ban rat ding khang ya ka kum no ban rat ding khong ka tienu blai ha ka shiti ya ki hebru wal nang wasaw ka khat ka ba khat ar nang ka ba adu ka ba khat lai ka om kum ni kong namar ka tienu blai ka long kabaim namar ini khun jangai syong lam ni mai ro istrai ta nak kengan bahai ni kumno ban rat min kham ya ka tien ublai ha ka shiti ski hebru ka saw nong ba khat ar ka khat balai ka ong kum ni namar ka tien ublai ka long kabaim bat ka badan bor bat wa kham nap ban ya kanu ka wat lam ar liang serti bat ka ba pai hadu ka ba penyakhlat ya ka jingiem bat ya ka mensiem ya ki mat bat ya ki clench yang ru bat ka ba bishar ki jingmot bat ki jing thmu ka do not khat lai bom bat am dan ka jing thau ba khlam pau khmat ju hanai ki ai baro ki long len khot bat ki ba pau persya ki khmat ju bat ubangi dan kam te para banget ha ba ka tinu belai ka kham nap ya ka wat lam adlam serti aila ya ka bakan tray kam bakan le ya ka surgical operation haga do no jampi kumbau doktor ule surgery how klong snam bal sniu bat pen bha tengok mi ka jingkala ka membuat ka jing panok tes ka jing priang man sim khu ka dai ta ka jing sedang mari man ta piak man sedang man sim no ya ka tin jong blai kumbang ipuli
Pidan kam mana marka ketin jong blai kalau ka white lam ka hamnyap ya white lam yang serti dan kam ban le surgical operation ne ban pen khut ya kata kumba u doktor mo ule ya kata ka surgical operation yo klong snam mos ni ta ketin ailat maka ketin jong blai du pidi ban minat na ketin jong blai ka ketin jong blai ka badan haka ya umen si bakhu du namar la persat daw men si bakhu ya ketin jong blai kan tray ya ka jingle surgery ya ka dok not baja khlia jungi kadok not ka badap na kapop dagi jingken ni jinglin basneu o blay ha prophet Isaiah Ezekiel alnang makhat way makhat dai wang kumni bangan ai ki way pat kadok not bangan bu da kamen sim bathamai hapo jong pi bat ngan wen no e kadok not mau na kadok jong pi jong na kan ngan wen no yaki dok not mau na kadok jong ki bat ngan ai kadok not do yaki kumju how nang itu kumbu ju nang itu lupa Ezekiel hagal nang lai pun riau tak ba arpsan arprio arpnyau ublai uban biang kumni bat kan senret ya pi da ka khut ti pinlong khut na ka jaklia jong pi baro bat lagi blai thau jong pi baro ngan pen khut ya pi bat ngan ai ru ka do du thma ya pi bat ka men sim ka bat thmai de ngan bu ha pi bat ngan klau ya ka do nut mau na ka do nut na ka do jong pi bat ngan ai ka do nut a pi bangan bu ye men sim jang apo jong fi bangan penya ya fi haki a jang ti fin rakhi ya ki jing bisha jang bat pin le ro yaki te kadan kam ba pin sedang ban pusan ban let leng bakak ti jong blai ban duai ban yo pendap do men sim khut para ka ban pelat ya fi na ka jingkerni ya ki jing len bas new kadai tang leng bakak ti jong blai ka badan yo men sim khut ban pen kendu ban pen sau thu ban pila ba pila le pop persya yo blai ba pila mani blai thau ba pila le persya yo blai ka jingem jong fi namar ka pop ka bayar paten no adam ba na ka pop ka ba pi yai le man ka sngi umen sim ba khut yang pen ya kandu ipi balada pila yai le ya ka ju ba pi pen le pi pen e ka do not kan sadan ka jing bishar bo blai ha ka ta sngi ka jing bishar bo blai long u ba hap u ba khut ba un am sya ya ka pop ba kan yo le drong syaka ka ba khut pi kumbaong ka to ka jing ka kumbaong ka to ka mo ka to ka jing rai ong pap kanam yo rung hang ta lada pop ka shudan sap ha ka por ba fi fin yap lei pim yo rung hang ta ublei ulong bahap bakhut unom syak ya ka pop banyo le dong syaka jaka ka bakhut tiaba piyai le persya yu blai bat kibam ko ngo bat kibam kala ka pamut ublai ha kati jong u lam bon sabret iki ha kalawar ding bam julep junam tela da umen si bakhut ukta sisai pi lengbai ni jing tho kala ka pamut no kot jing mot ban phai no chu blai kala ka pamut phai no chu blai ban yo ka jing rap phimla bat i hi ya ka pop de ka bo jong blai ka ban yarap pi wat om bangan le i shwa han sama ni blai rei wat apa den ba phim pat light na ki jing ke na ki jiri ki jing lien bas ni perta so blai na du ka do not bat om try jisu na net ka jing syayap jong mi ha ka ding fna calvary lani ha ka ding fna ha golgotha na net scam maka dan bor hadu kata-kata ban that ikin jiri ka pop jona om ni kini mo ka ba pinang ta kan ni video fisnap om ni kini na kadu ono no try nganget try ngakela ka pamut nganget ka jing syayap jome nganget ka jing lipat jome ngakela ka pamut umen si bakhut yo na yarap ni pi pat pin phai so Jesus Christ so bala bat sat ya ka do no pop jopi na ka snap jomu pin li ka yor nget hau Jesus ba compare la da pilale ka do ka pop bat ngam ka no ru hagi jing jersey jomka lada pi pai shu da du ka do not baro gula ban pen khut ban sat khut pi ban ma piki un thau pat ka do not api un ai ka jing em ba thamai srap hang ni bat puli kan e pe kan ka screen u prophet Isaiah haka nom ka banik ko ka ka ba khatra du arpau ang kum ni ali tungin ya satnya lam ang utrai lagi pop jong fi gilom om utrai to ngan da edit na kan yema na martik ten na bakla ban tho to ali to ginya satnya lam om utrai laki pop jam figi kilam basaw han kinli kat kayo laki saw thu kinlam kumunyu lang brat lada pilom gi bakloy bat ko mu pinba ya ka jingba joki
Harai la kapin pi karena mat yale kiat kawat lam kan bandu ifi namar ka shintar utrai kala kran yaka kabaar pinle kabaar kaba pinle mata kalong ma pinget ru how Jesus Christ amtang bau syayap haga ding fna nakabanta ban sakhu ipap nei ba pinget ru ba haga bas ngi kabala lam ipat kadan kam ban nget ru bau syayap bat umi pat nama nak si tinang ru gong la pinget bau bleu la penipat yo Jesus Christ na kibayap pinyo em ha si ti sinang ru gal nang kaba si pau gat khat kaba khat nyo khat khandai ter bat bau Jesus Christ uya em hadu mata bat namar bau em uya sat bat penyesok epi bat yo bleu pa umet sien yo bau lakular bat ai pi unyarap epi bat job bat man ino ekpop nang ta jing ye jong bleu kan yo jaka hagi dono jong pi bat haba ka jing ye ka jing sok jong bleu kayo jaka hagi dono jong pi pen sangya bat berat lut itu bleu tau naka dono bat ka jing em jong pi iwai hadin pi iwai pinsa mani bat syakrino yo bleu wasisha ka jing em jong pi kan salong ka bat thamai bat pinsa kwa manya dei parlok bat kibriu kiba penslor bat kiba ai men sim pi banyak akal tiu trai tuat pentut pi bat wat pede ya ka dono ka bau jisu dan udang khat ya pi namar pintip ka jingyap ka makendit kam ju ap yano eno umle udang aila ya pi ba pindim namar udang le isnei udang khat ye ya pi udang ap pan pli ka dono kitu ki bangap haka jing plek plem jaklian ki pon adek yai pan ma bat yai dua yo blai wat du jikaman wat pasang na kabor ladi pinamla yai plaman kesi wat aba pidang sudat pat petru yam le du ka dono nong ablai ngakwa ban lut ban madi ya mi Pawat yang bat pendap yang ada wan sim khut bangan syakri bat itar yame le ka di bon sim bat haba pi yaisha pi syak job wat kwit bat wat du jing kerman namar kat mi pedang dan ka jik so tu ban kala ka mumut uman sim jong blai wai bor bat nget nget yang ngala det yak lemba bat u blai ru la jing job yang kwa ba piru penyo ka jing lat yo Jesus Christ pidan kamru sakawai ngong hang na kham thok rei ba pin slet ka jing sha jing yet duai ka jing duai sha jing yet bat nang ta pin sayo ban plai di pop ka jing yo jing sha duai jing sha jing yet bat ban ka kala ka bomut ka to por nang ta pin sayo ka jing job ara ba pi yo ya ka jing job yet ya ki parlak ki ba ya tailam ya pi hagal tiu trai yet ba pin syakri lam kitu ki ba syakri ka jing khut no bat nak ta kawai ru ga bang akwa banyo ong fi ba fi haba ka jing syakri fi de mandan ru ga jing bam khawai tra no man tho ong ni ka jing khawai tra ka jing bam ya ka jing khawai tra ru ya ka jing khawai tra utrai ka badi ya ka snam jong ma jing khawai tra ka yarap ngam fi ban ai bor fi namar kasnam ka pun khoi kasnam ka ai jing em bat ka met jong trai khupu ma walam ka met jong trai ba pi ba ka tur ka ai bor fi ban em ka jing em ka khlan ba kani ka pekerjaan sim dei tang kadak jing mam khoi trai dei ba fi di si sai kasnam dei fi ba me ka met jong skres dei ka dei ka pekerjaan sim ka wan men sim khoi auto khupu wan men sim khoi hat ka wan ka ba fi di Ublay un kerkhu ifi na kabanta ka buram jong blay. Nakta ngi ro itra kan maru bakitu gi mamat la argot amdei baki pen khia shwa yal di. Ki samani yo Jesus Christ nei hapadang gajing mat la joki, no? Hapadang gajing mat la. Hapadang gajing mat la joki kila khat kerpat yo Jesus Christ. Ki yai pertajam khap wat hamagi syak bernyam bagi patba. Dan ta bau Jesus yo snow iki baru sngaulam yaki bat kuli ka ai ka pikwa bangan le efi yuong ka ai ka pikwa bangan le efi jisu la snau yaki o jisu snau efi para ho pi tu balama ya jing penem rai pidang struggle no pidang struggle wat let du jingkan na dua efi ba blai un ai bor ba pinam kwet kanau kristan ndei ba ha ni ur ha ka pop blai kristan malayo ma sisa ya jing pen mudai uba isi ya kapap ukwa bandalat palat dik hadin bau blai ula ai bor pi
la deiru nakabenta kaliang japi ban om shu shom ben no hadin mapio selanjut dan ki ba shom ben no nang pi ki shom sak tang itu ki sam konro ki poi biang saju nang rei hadin bau blei ula ai bor pi kala deiru nakaliang japi ban om shu shom klifti ban shu shim sting ya kapop kinu ki jing perkhat di basne bau setan persyang ban bep sembai hang tong to da dumak ong setan na thit yang ada kas dor ba kasnam Dia lihat persyak ini, batman sapat yap no nanga. Kita jom beli kong tu pen hakpo, nak sitiu jokap kong tu pen hakpo yang dia beli. Dia lihat persyak yang setadung pat yap no nafi mah. Dan para miem maka pertai kabadak di gijing seniu sudah, gijing pencoy sudah mi nas. Kita sumi nabar pi ba kila dan kipop kiba pencoy. Kajing kuat berai hikmat kini hikmat rei ngan oi pi haba pi penlut lagi jing duai kajing duai step mak kajing pulit style ka ti jong blai kani kawai kani kaba la ma pinele persyak ita gijing persyak pidan kamban mau blai kursi fidang step pidai ban kino nang step pidai ban penlut por pidai ban pelong blai thau pidai ban sim shoy ke mobile Kijing pensoi te para mangai kiwan kumju ru yau beriu rei habau beriu ulang disiplin ngau fi hakini kajing ye jong Jesus kate som bat kepenlong yau beriu habau yo i kanu banyalam kajing pensoi udah kut jing mut ngan amani blai thala lat nau jisu habau blai pelak marau pi wat kan sting banyale thama da itari ajur ngau fi bat kawat lam uram ha bi kai da itari ajur mut da isan minit jing duai dari 1 minit jemput dekat baem kumno pindah yale yang baliat babat ya kawat lam ramha dari tai 1 minit jing duai dari 1 minit jemput dekat ba tapi kan sting lagi jaka papitlat ubaman un ai biang nak perang kaju syaju hara jaka badyo badkiu syaki kendan jaka jinglam mensim badyo syakri giwai sakut haju syaju uji suwang tu syarai tu duai mapin amha hijing pensai pi usim debet wang no Usim debet yala dia sisin langap hakapop le hakapop klem mon le hadin katau la yang jat la jab man hakasam si spak khat khandai wang kum ni pat ha kuliah kan screen wang da kumno samla ang ben khut yala kalti da ka baule sumat ye kat makum ka ktin jong mi dala ka donut baro ngalawat ye mi awat ai bangan sakama naka hukum jong mi ala rikhap ya ka ktin jong mi halaka donut khanang bangan am le pop yami pat sam sis pak khandai kado khatwai ngam tho shapi para banget lani ngam keren kan iga video ban bishar ni ban penram rei ban ai men CMP badan ka bora ka snam khun lam berat dan ka bora ka jing pat jong jiskres saka kerten jong jiskres ada duai ya pi wei ba puli kan ni ba thrang her ban latno ni gitu jinglien jingmani bei thau haka kerten mo jong Jesus Christ ubana Nazareth kepat yenjet pat syakri saisin pat ublai kabakat do aba pilalat yo lat lut lagi jinglin basniu dewan pendap lagi jingle babha dan tabau beriu dan ka purpose film dai ban chushong sau kondo film dai ban kot tang jing puli kat ba nrai ban yarap lagi kiwai ban yalap banda ai testimony mo ya ka ai ka bapila yo bakan dan ka jing temu ka purpose ka jing imjapi bapin yo sai kita gisok ki babha ya kabala bu lupa da ublay kat kum ga sitiu officers pa sitiu officers lam ba kat ba pra do ispabam no kong kum no pat bang ni bu kong ni kong nama da ka jing ai na pendiem ya pi da ka jing ken kataru om na pihi kalong ka jing ai ublay om da ka jing le ken bau no ru un om yo sngau sarap kat ma sipau kong ni namar ngilong ka jing thau jamu bala penlong hau Chris Jisu ya ki jing le babha yaki bau blai ula khret pagi bagi ni oyak laki pi kadan ka purpose la dap yo la dot na kitu gi bangai hikai pi dai ru ban sedang ban le kita gi kam ba da ka ba pio ka bor na Jesus pi sedang ban duai pi sedang ban be su pi sedang ban penkya pi sedang ban yalap ya ka ka bangaru na yalap tenang menta ka buram jong try yaro you try para banget but na ai kublai sai simpat fi tigidang dan ru ki wai ki bangan sa susu gijing hikai kumni nga ishan swear na kaniga YouTube bat ka
mat ka Facebook ai khublei fi khublei shibun